em kumbang iya kan ka voting dia no iyo ya ka record ba non tribal i khamduna ngintip kai ka reason behind di ingat tamaki kitip khamba balik ki abstain ka vote kung ngadon ya kaban share ni ka por ka jingjop jong i Dr. Ricky AJ Singkon ban mi khmat na Shillong parliamentary seat ka bani kong do kalong ba ngai ka ngo kadam kanam ka burom yo play ubala sngap ya ki jingduai ki jingur jingnam jing bopun bar bula sha ru ni banginet ban bret tang ya ki sembo ki bagi sambai jong ka hok ba jing sha bat mi da smooth sarong ba ka Shillong parliamentary seat la penjop shisha lam ka pisa pada ka Nongrum kata di ki jingjop bar ka baar ki jingjop kalong ba ngiyo ya ka jing ni ka ni kadak jong je tali belasang ban lum balang hapo ka jalam jiba arden bila ba saimot kum presiden barang ba jong kaseng baruban ningit scam hiru lembak jene jing ba lembak ji penkup ka jong i ka jing sorit haladi ublain sei kisin kasngi kumlong elam jong ka jai penriu hi di bat kaniru kadai ka goi pat ka jingjop aba niyo kalong ba ka jingjop jong i Dr. Ricky AJ Singkon Sige yung confident din kami iba kadai ka first time bi kunya ni election day paidbah loy banay jingjop hi kani gadi gadak bot paidbah kilangnya kila thaj kila jelab kimdon jing shania ashu mang nada ban mat san puar tadi kisnem langi pai po jala ringi pai kiwe pat banta jong election ke MP sa Lok Sabha mong lai ka kam go kiwe kila contribute ai ro ya no banong kita amatia kerabitan ke development abakong san gadi ki issue development gadi bandang sustainable development naban wanra ikakio karoi kakio ndai karoi kapa jadi ro ni Nongrum ni ba ki paidbah ki sanya bagi dak community sisa ba inyo ya bandra ka thong jingjop bat la job ani ka kenti apre ke jingjop omden tai Dr. Ricky le tak VP de gadi ke jingjop ya ka jalai per koi ba kham tam isa bandri ngai ka thong ka VPP nang issue ka thong ka jong hi kalong ba din padab hok la jong ka kamram ka deiti pat ke jingti berti ka bang pulan hol paidbah ka dei ka bang lai i lembak kita kisin ke boleh lapan pau kidak jong ke jingjop kidak jong ke jingkermen kidak ki banyalam i sya thong jingjop lembak ki kelung kena mapadon ke vote lembak ki teman ki kro ki bamla ban yang syu ndek kisat lembak ke jingruai kalau penki ke man si bujongki kani kadai ka bang lai i lupa kidak kisin bang bapun ba seberan sabar juga state lu yang ba lei si bunyo mathat ke vote kani dikadak kisin bu boleh lapan pau kadai kadak jong jingkermen ba ke jingjop Abang job tadi ke election yang dia buat. No parti lagi. Dan kata kelampet, tang arsenam ke parti kerang kah, kerang lom kubu kulung kerang silap dan pelat dia dan yang yai dia, noh. Dan dari kat ni kejing berjing sanya. Nata dah penken mau lagi, penken mau di parang ngelam, bangin umla bandek sting, nanti bang klub yaki ke bang ya keluar, bar kham tambe, ya kejing berjing sanya. Martan kejing sanya beliau hiang ke kai apa? Kanu tam yo jingi bajing sanya sabah de kan ni ka paidbah u sanya u muru gina pendat pen dabi kita jing kumbu jing kini nanti long aspiration mo jongki paidbah jong jelahi berapa